Ba don kiba ong, dei ka donkam ruh ban nud ban kren. Lada phim nud ban kren, ka jingnang ban kren kam don jingmut. Ngi donkam ban nud ban kren ba kane ka dei ka hok ka jong ngi. Ngi khlem ïeng pyrshah ïa ka ri India. Ngi khlem don kata ka rukom pyrkhat ban ïeng pyrshah ïa ka ri India. Hynrei ngi wan kaba mynta. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Sa shisien. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Phi mar sngewthuh ïa i Doctor Ricky? Kaei kaba jia? Ani baroh baroh ki ïaroh lut. Kat haduh ba ki kren sha ki lad pathai khubor ki ong, mo, ki pyrshang ruh ban bret ïa kata ka jingartatien hapdeng ki nongkyrshan Prah ba ka la ïeh ïa ka VPP ba kan sei ba kumne pat u briew. Ong ngi ruh ngi la donkam ban wad ïa u ba kumne. Ki don ki party kiba ong ngi wad ïa u briew ba long kum Doctor Ricky. Kiwei ki party ki la pyrshang ban sei da ki professor na NEHU hi ban bud ïa ka nuksa ka jong ngi, ka Voice of the People Party. Hynrei ba ki sngewthuh ba kata kam snoh ha u paidbah nongkyrshan, sdang sa ka beiñ ban mynta. Kren dang 5 minit kyo. Nangta ki la sdang mynta ban kynthoh ban beiñ. Kata ka dei ka buit kaba ki la pyni ha kine ki khyndiat sngi. Ngi i ruh ba namar ba ngi leit sha ki ïew ki hat, wat la ki la kynnoh ïa ngi ba ka party ba shu kut tang ha ki ïew, ha ki surok, ma ki ruh ki leit lem sha ïew. Ngi kaei kaba jia? Mynta ruh ki leit sha ki ïew ki hat kumba leit ma ngi. Te imat ki leit pyrshang hi ban leh kumba leh ma ngi, kat kaba lah imat kin leh lut. Namar ba ka Voice of the People Party ka leit pynlong meeting sha ïew, ki ruh ki pynbna lem. Jia ïa u ha Mawhati. Mar shu dep ka Voice of the People Party ban pynlong, ma ki ruh ki leit ban pynlong ha kajuh ka jaka. Namar ba shu khot kumba khot ka VPP, ym don nongwan. Haba ym don nongwan kaba ïap kane ka kam. Mynta man ban pynlong meeting, ki hap ban pynbiang ki kali, ki hap ban pynbiang kumba ki ju pyndonkam. Lymda ki leh kumta, kan jia biang kaba jia hapoh Mawhati. Uba ïaid lynti uba sngewbang ban pyrta Prah, pyrta la uta u Prah. Jaka ban kren la ka kren la u da la uta u pyrta Prah. Te ka hiar jong u kata ka rukom ïa sei nia rangbah. Te ngi pyrshang ban sei ki nia rangbah. Ngi pyrshang ban pynshai ki paidbah, ban da pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa kata ka politics kaba kham pher kaba ngi kum ka party, bad ngi pyrshang ruh ban pyni da ki kam. Te haba ngi pyni da ki kam kan don beit ka jingïatyngkhuh. Te haba don kiba ïatyngkhuh kin pyrshang ban, mo, sait hok, ban pyrshang ban kynnoh. Kumba phi ju ïohsngew, khamtam nga long u Sohpdum. Nga sngewtynnat ba ki kynwit ïa u Bah Ardent, namar u Bah Ardent u la ïaid katta snem u la kham satan. La long snieh kyndak. Ka ngam da kwah than ba kin kynwit ïa kine ïoh ngam tip ïoh. Shisien kynwit, kynwit ïoh. Kata ka politics ka kumno. Nga tharai ngam sngewpher da ki kynwit ïa u Bah Ardent. Sha don ruh ki briew kiban nang bha. Lada i khubor ba la mih, khubor pyrshah ïa u Bah Ardent. Phi la mad mo ki ong. Kumba ngi la mad. Te sngewbha u Bah Ardent la mad te ba syrkhei. Te hynrei nga ong haba phi ïathuh ba phi la mad ïa u Bah Ardent. Bad da phi la ong ani mynta phi la mad ong da lade. Te balei phim ïathuh lem ïa kaei kaba nga ruh nga mad ïa phi kein. Mar ïa mad de. Phi wan mad ïa u Bah Ardent, u Bah Ardent u mad ïa phi. Te kine ki dei kiei kiei kiba ngi hap ban pynshong nongrim kum ki paidbah. Ngi hikai u paidbah ba un pynshong nongrim. Bad tang ïa kine ki khyndiat snem kiba ngi la ïaid lynti, lehse kum ka Voice of the People Party ngi. Hynrei nga sngewthuh ha ka jingïaid lynti ba ngi sdang ïa ka clean politics, kito ki symbai kiba ngi bet kylleng kylleng kim leh noh ei, ki la rung. Bad ki la sdang ban sngewthuh. Bad kumba nga ong, ngam don ka jingartatien, nga ïohi shai ba ym don shuh ba lah ban khang ïa ka Voice of the People Party ba kan synshar naduh u snem 2008. Namar nga i ka kti ka jong U Blei ka don ryngkat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngam i tang khyndiat ruh ba ngan artatien. Bad khamtam haba nga ïohsngew ha ka snem 25, ha ka snem 24, 24, 25, ïa kaei ka jingkren jong ki paralok ki jong ngi kiba don hapdeng ka jingtlot jong ka jingim ka jong ki. Lehse ki bym lah ban ïeh ïa kata ka jingdih ka kiad kaba ngi ju ong, oh, ki myndih mo. lehse ngi ju ïakren kumta. Haba nga ïohsngew ïa ka jingkren ka jong ki, nga pynshong nongrim ha lade. Nga ong lada ki briew kiba kum kine ruh ki sngewthuh. Namar balei ki ong ba ngi la ïoh pisa. Ong nga te ngam ai pisa ho. Ki ong em, ngim pan pisa na phi. Tangba ngi ong ba ngi la ïoh pisa. Tangba mynta te ngim pyrkhat shuh ïa lade, ngi pyrkhat ïa ka lawei ki khun, ngin thep ïa u prah. Te lada ki briew kiba kum kita ruh, kiba ngi ïa peit ñiewbeiñ ïa ki ba ki dei tang ki nongdih, hynrei ki ong ngi ruh ngim pyrkhat shuh ïa lade. Wat la dang ïoh bai kiad, hynrei ngi pyrkhat ïa ki khun, ka vote ha u prah. Te lada ki briew kiba tlot kumta ha ka jinglong briew bapli mo, ka jinglong briew ba tlot, ki dang pyrkhat ïa ka lawei katno tam hi kine mynta ki khynnah samla jong ngi kiba la nang kiba la stad, ki longkmie kiba mad ïa ka jingeh. Kum ki nongïalam ngi sngewthuh haba ngi ïaid lynti, haba ngi rung sha khlaw, ngi ïohi kine ki tieng bah, ngim pynleit jingmut ïa kine ki tieng bah kiba san. Ngi peit ïa une u phlang u kynbat uba shah kyrñiuh. U dei une uba don bad ka Voice of the People Party. U dei une uba sngewthuh ïa ka jingeh, bad u dei une uba phim lah ban kheiñ jingkheiñ, phim lah ban ñiew ïa ki tieng, phim lah ban ñiew. Nangta kata ka dei ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba ngi ïohi ba ka jingkyrmen jong ka jaitbynriew kumba ka long, ka long ha ka Voice of the People Party. Namar ka nongrim, namar ki nongïalam kiba don hapoh kane ka party ki la da pyni shisha. Lada ngi phai dien khyndiat ïa i Doctor Ricky, mo, uwei na ki nongseng, uwei na ki nongïalam kiba ka party ka la pynmih. Bad uwei na ki MP kiba la ïoh ïa ka jingïeit na u paidbah. Balei u paidbah u ïeit ïa i Doctor Ricky? Namar kata ka jinglong kaba kum ka party ngi ju ïa pynpaw na ka por sha ka por. Ba ngi ju ong ba haba phi don bad ngi ka Voice of the People Party, la phi long uwei uwei ruh, la phi long u MP lane u MLA, u MDC, phi hap ban long kumba phi ju long u briew baroh shi katta. Ngin ym pynshlur ba phin pynpher noh lane leh pher noh ïa lade. Namar ba nga la long MDC, ngan kham ak noh khyndiat. Namar ba nga la long MLA, ngan ak noh khyndiat. Namar ba nga la long MP, ngan ak noh. Kum kata ha ka party jong ngi ngim pynshlur, bad ngi ong phi dei ban long normal kumba ong ka kti. Long kumba ju long. Bad shisha ngi la pyrshang, bad i Doctor Ricky i la pyni ïa kata ka jinglong kumba i long. U briew uba sngewrit, uba pariah, uba bha, bad uba don ïa ka nongrim ba ka thong ban pyndep. Ka dei kata kaba pynlong ïa ki paidbah ba kin ïeit. U briew uba trei shitom ïa kata ka kamram ba la bynshet da u paidbah kum u MP. Ym dei tang ba kren hapoh Parliament, ki jingthoh kiba bun bad shibun kiei kiei bad ka jingpyntreikam ïa ki skim. Ba nga leit kylleng kylleng, ki briew ki ong ngim pat ju ïoh skim kumba ngi ïoh ha kane. Kane kaei kaei kaba ngi kren sha u paidbah, ngi leh ha la i jong i bynta ba la bynshet ïa ngi. Kum ki MLA ngi leh ïa kata. Phi mutdur lada ka long shisha kumba dei, kumba ki mih ha ki kot khubor ba uta u Ardent u shu leit hla kylleng ka ri, constituency um leh ei, ngan shu jop kai 15 snem. U bit haduh katta u paidbah nongkren ban ong lada ngam leh ei, khlem pisa, khlem ei ei, thylli, tyrkhong, pynjop 15 snem. Ngam ngeit ba u bit kata kata u paidbah nongkren. U paidbah nongkren u tip u Bah Ardent u leh aïu. Hynrei kum u shakri jong u paidbah uba nga la da ïoh da ka tulop, ngam sngew ba ka dei ka kamram jong nga ban put rynsieng aïu nga leh na bynta ka constituency namar ka kamram ka jong nga. Lada nga mynta nga trei shitom, nga pynheh ïa ki khun ki kti, nga buh skul ïa ki, nga bsa ïa ki, nga leh ïathuh khana kylleng ka shnong ka thaw ba nga leh kumta ïa ki khun. Ka dei ka kamram jong nga kum u kpa. Te ka dei ka kamram ka jong nga kum u MLA, u shakri jong ka Nongkrem constituency, ban leh ïa kaei kaba nga dei ban leh bad kaba nga lah ban leh. Ba kata ka long ka jingkut ka jong nga bad ki paidbah Nongkrem. Naduh ka sngi nyngkong nga la ong pa peit ka kamram jong u MLA kam dei mo ba ngan ïeh beit ïa briew. Lada nga lap phi pyntip ngan leh. Lada ngam lap wat lada phi pyntip wat sngew. Namar ngam dei ba ngan leit shang makia, leit khwai dohkha, hynrei nga leit na bynta ka kam jong ki paidbah. Nga pynpur na bynta ka jaitbynriew, na kata ki paidbah Nongkrem ki sngewthuh. 2023 haba nga wan, nga ïakhun biang ïa ka election. Nga khlem mih baroh 5 snem. Bad hadien ba ngi form ïa ka party ngi la leit kylleng kylleng. Kat haduh ba constituency ki ong te, ki wan sa kita ki heh spah kiba shu theh beit, shu ai noh kot beit kaba kwah. Kwah mynta ïoh noh mynta. Hynrei na dep ka election nga tam 6000 duna. Kata ka dei ka jingpynshong nongrim jong u paidbah. Bad nga ngeit ba u paidbah un ym shu ai kum kata ka rai ka jingjop lada nga dei u briew ba shu heh tang kata ka tngam kylleng kylleng. Ki sngewthuh ba une wat hapdeng katne ka jing u ïaid ïa kane ka nongrim ban pynsngewthuh lem ïa kiwei. Bad mynnin ka don ka jingkynduh jong ki nongtrei kiba ha khmat, ki nongïalam jong ka party hangtei hapoh Nongkrem. Ngi ithuh ba kata ka mynsiem ka rhem. Ka rhem. Ha ka jingshisha ngam dei ban don ha ka meeting, hynrei na ki daw kiba ngam lah ker nga hap ban don. Bad nga ïoh ban ïadon ryngkat bad ki. Hangto nga ïohi ïa kata ka mynsiem kaba skhem ka jong ki. Namar ki la sngewthuh, ki la shah shitom. Bad ki i ba kata ka nongrim kaba ngi la sdang na Nongkrem constituency mynta ka la pur kylleng kylleng. Mynshuwa ki briew ki ong, tang ha Nongkrem te ka long kata ka election khlem pisa, hynrei ki leit shawei shawei. Hynrei mynta ym dei tang ha Nongkrem. MP ngi la jop 32 tylli na ki 36 tylli constituency. Te kum ka party kaba buh thong ban jop, ngi buh ruh ïa kane kawei ka thong. Ba ka 28 hi ka thong ka jong ngi ka long kaba duna eh. Ngi dei ban jop 32 na ka 36. Balei ngi buh ïa kane ka 32 na ka 36 kaba duna eh? Ka lah ban long 34, 35. Kam don kiei kiei kaba eh ha khmat U Blei uba ngi kyrpad, uba ïohi ka dohnud ka jong ngi, kaba thrang ba ngin ai ka jingshakri ban pynkylla ïa kane ka ri ka jong ngi. Ngi buh thong ba lada ngi don ha ka bor, ym dei tang ba ngin shu kut ka sum scheme lane beh ïa ngi briew. Ban trei shitom, ban transform ïa ka Meghalaya. Mynta ngi ïaid ha kata ka jingïaid lynti ban revive, ban restore, ban revive, ban pynim ïa kata ka synshar paidbah kaba shisha hapdeng jong ngi ka jaitbynriew. Ban restore lane ban pynphai pat ïa kaei kaei kaba bha, kaba la sniew, kaba la jah noh, kaba ym don shuh ba ïakren, la ka akor ka burom, ka jingïatylli, ka jingïeit, ïa ba bun kiei kiei ngi ïaid mynta ngi pyntlun. Hynrei lada U Blei u ibit, ki paidbah ki ai ka jingshaniah, ngam don ka jingartatien naduh 28, ka thong ka jong ngi ka long ban transform. Lada kiwei kiwei ki state hapoh India nga peit, na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar, ka thong ka jong ngi ka long ban nang kyntiew shuh shuh. Ki project lane ki program kiba bun ki leh na ka bynta ban pynthikna ba kane ka jylla jong ngi kan kham paw ban ïa kawei pat ka jylla. Ngi, U Blei u la kyrkhu palat ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ka donkam tang ba ngin pyntlun ïa ki kam, ba ngin buh ïa ka thong ba ngi ruh ngin ym dei ka jylla kaba sahdien, hynrei ngin dei ka jylla kaba kiew ha ki liang baroh.